nhất xa sự hơi chính em mà đem cái chính nhập Hằng nghe lại phim ngay sẽ bác có bài bên nghe Nrei te bros chính em ngin hap sunyo kitang itek pop berhikam babhajuni Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak Pynjot Rupa Premium Meghalaya नहीं तो यही चिल्ला रहे थे पागल Ki Dkhot jongga Bajrang dal kila Pynjot Pynpra yaka Jaka bala Pynkhreh ban pelong yaka Valentine'S Day Hanarsi Monji College kabadan ha indoor. U DCP jongga Zone 1 u Krishna Lal Chandani u laithu bagi Samla Pule kidang rakhi yaka Valentine's Day ha ka wei nagi Jaka kabakila Pynkhreh hapo college. Henrei kensan lawan rung ki Dkhot ka Bajrang dal bat kila bom lati napang ban Pynjot Pynpra yaki jing Pynkhreh. Ki bor peniai college kila ujor da kejar bat ki pulet kidang toket benia ya kani jingja bat kidang lomru ye ki video bala yoring lingba ka CCTV ki Dkhot ka Bajrang dal kila ong ba ka jingrakhi ya ka Valentine's Day kam ya dei dor satya bat ka jinget ki Hindu bat kila dab ongru ya ki Samla Pule ba kim dei ban pelong hanrei ha ba kim sngap kila wanda ka bor ban Pynjot Pynpra ya ki Jaka Pynkhreh jongki ki kimi kik pa marsin yo jingtep ya kani kila wan shauno ya laki khon na po college Ki Dkhot ka Bajrang dal kila berngam ruyo unangwan ajing bam na ka blingit u balalet ban penpoi dosi arsya ki Samla Pule ki bo ordar bam bat kila ong yu ba dei ban buot namar ka dei ka bale tang ki karstan नहीं तो यही चिल्ला रहे थे पागल Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है, ऑटोमेटिक गियर बॉक्स, वेंटिलेटेड सीट्स, सनरूफ. क्यों ना हो? फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है. Let's go guys, party time.
Skoda.